Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shnong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kum shibenta ban Ailad yaki ba ki banakap sor jong sor Nongstoiñ bat Mairang bakin Ailad ban Thied Marbam nagaliang jong Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District uba ti lingwa ulapan bana ban Ailad yaki Shnong bakin Thied yaki Marbam hakakhatway tarik ubana jileo arajar arpuway nayo Nongstoiñ bat Mairang nadu kapor parabaje minstep hadu kapor sanbaje janme kat kum gajing pentip na udisi la ong ru ba ki dukan ki badai ban ple hayo Nongstoiñ ban Mairang ki dai tang kito ki balayo jingbet na ki bor Shnong lane ki COVID Management Committee bat kum jo ki nongwan Thied ru ki dai tang kito ki balayo jingbet na ki bor penyat Shnong bat ansha ru tang sautli ki kali na kawai pakawai ka Shnong bakin wankit ya ki Marbam mardi kat bahak bayday bat kipaj ba udisi ulap tha bakin Thied ki Marbam na ki dukan Shnong lajong bat ka lockdown kan sedang terekam kumbo julong bat an amsha ki wai ki dukan ki bamde Marbam ban ple bat lamanaru ki breu ni ki kali ban ya klem dadon ka jingedai bat ka Thied ka pen